Hakani go por. I ngu you try si scene bang yo man feeling bang ni recordings. Bangan yo ya kabanya sambat pi na kaktian ka jang oblay. Kaway naki mat ki bang akwa ban kren na kani ka por ka day gini. Naka gospel marka kaar kalay da khatnyo. Should Christian obey the government? Hatu ki Kristan ki deban ko ngu ya ka government. Kani ketika jingkili ke badan kam palat-palat. Bat kani wan nak kapor si kapor. Haka jing im jeng ki bangai. Ki berikan keli ki. Bat ngihap an jubab ki biblically. Should I as a Christian atau mga kumu Kristen uta unong buat barhem jong Chris. Ngade ban ko ngu ya ka gom. Dak jingkili. Ngade ban ko ngu ya ka gom. Kani ke jingkili ngaso kalau much easier ban juba ladang im ngisa akari ke balong democracy ningyong ka democratic country. What if ladang ni im akari ka ba karukom sensar ka jongka government jongka kadai totalitarian kumnungi kum Kristan ngin im na ngin sa ka bakum kata ko comment kay ka respond ka jungi. What if ada mangi ki Kristan ni sa subject ka rokom sensar ka balong cruel ka balong dictator. Imagine lang isa apo North Korea kay ka bangi day pan le. So banjuba pa ni ka jingkili kamlong ka besok. And ki bagai aga balang ka baning kong ka early church ki imba ka bakum kini government. But then nakadaw ngini time and time again baka scripture ka kren ya kini ka benta. Bangingi hap ban yo wisdom na kating jong blay kanang bangila ban juba ni ka jingkili should Christian obey the government. Teng wala ka free democracy. Kari balang komtaro. Kumno kabangi de banle kum ki Kristan. Haba kata ka government kabangi ngisa ka violate ye ka scripture ye ka kalong persya ye ka jingit ke jungi conscience ke jungi kumno ngin respond ye ki. Ase ke jala me khalia ke jungi. Lese kamlong lese kamlong persya ye ka jing syakri ke jungi. Let's say the government is doing kalong very oppressive yaki brio ake jalla. Yaki citizen ke jongka kalong favor yaki weipat kijai ben rio. Lani kar kom trekam ke jongka kam ai ke good governance. Kei ke ba mangi kum ki kersangi de ben le. Should we obey the government? Atau kadai ne mingi bangin keren ya ke government. Habangi ya ka action je government kom trekam je government governance je government ka promote ki belong sinful ki belong against the scriptures. What ke jalan mereka jeng should we a Christian obey lengin kren ngin expose ya kata ke baga Bible ka ong ngin ye pet ikanin hakani ka por hakani ka recording ke jong nya ga gospel marka kan ar kada ko ga bakhlai hadu kanyo. Siapa yang kena man? Ya kau berpengen mau ipi, ba akan ni ke gospel Markus. Nado kalau nggak bakhat way, hado kalau nggak bakhat lai, kau kau life ni, kita cium ki kontroversi. Kam tam lay, akan ni kalau nggak bakhat way, kau kau arfol, kalau nggak bakhat, kau kau life sana do life ni. Kita santeli kita ki kontroversi. So we are in the midst of this controversy. Apa dengan Jisu, but kini kinong niam hapo Jerusalem. Baka way na kita ki controversy fin pa yang ne kada kita khot ka ba afnyo lo life ulai ne hakal nong ba khat way hakal bedai ba ka to ka jingkeli jang ki Sanhedrin hakal bedai but ka jing questions ka jang ki ka authority of Christ. That's number 1. Number 2, kada ka ba khatla do khatnyo kada ka questions ka bedai ba ka jing siu khajana dagini ki Pharisee ba ki Herodians ke bala pha lekini ki Sanhedrin. Number 3,
Kada ka bakhat prado arnyo, kada kalnong ka bakhat kadi ka jingkali sa pangka resurrection dai kini ki Sadducees. Kada ka ba apra life usaw, kalnong ka bakhat kadi ka questions ka balabu dai kini ki scribe dak badai ba ka greatest commandment. But kada ka ba life usan the life nyo kadi ka jingkali sa pang u Messiah. Ngin pe ye ka jingkali ka ba ka jingkali hage badai bat ka jingsiu khajana ban relate ye kani sa kata ka jingkali ka bang ong mane should Christian obey the government. La kalong ye ka jingsiu khajana ba di kiwe karo company ya jong ka government. What if lang ong biang ni sa subject haga government ka bam ai ka good governance kawan ra iki wrong policy ka ba oppress ye ki citizen jong ka ai ka ba ni kum ki Kristan ni dei banle. Bau Chris ai ka jubab maka jubab ka bu ai kalong very practical kan ai ngi ka basic wisdom when we are confronted dak itu kibam ai ka good governance dan iba persya ia ka jinget ia ka ketien ka jang oblay ka ai ka bangi ki bangi ide ban le so ngin pe ka point ka benengkong ka dekat ka bakat lai the trap bakila riam ang ketien ka jang oblay ngilong ide belong careful lah ba ki one ki approach ki break ki ba kom kini tangan perlu ka ba khalai ki lapha ti ha u ki bana ki Farisi bat ki bana ki nongbot we Herod bakin riam u ha ka ba ukran kadang dei ka Passover week baka dei ka week ka ba ka hapo Israel kadang ka national celebration but ki Sanhedrin ki lapha ki Farisi ki nongbot we Herod ki Herodians ya ka ban wan riam u Jisu ha ka por ka ba ukran ki Farisi ki conservative ki Herodians ki liberals. Ki Farisi ki not yo Jisu namarba ulong against ye katakan religious agenda ke jengki but kini ki Herodians su kilong ki oppose Christ namarba ulong ka threat ye kataka political advantage ni ka political agenda ke jengki. And interestingly hang ni ba ki conservative but ki liberals ki yawan lang. Probably ki Farisi becomes not ki Herodians becomes not ki Farisi but this time na kabenta ukris ki group lang kili alay lang ban yartma ban destroy ya ukris but kili agree ba kilewan oda kilewan ba kong kila paknang ban riam yu hakapor kaba ukren kata gade kajeng temu balap hak nang yaki kade kentin riam na trap akabal pareng kawan nak ketingrik baka jenguk juga kalau kembar riam sim dan riam merak. Kemudian kini ki Farisi bagi Herodians ki be thong yo Jisu komba be merak. Kaca boleh. Ne puli ki gospel ni ba kaca boleh ki dan be ban riam yo. Kilong komba be merak jesa. But nah kalau ka gospel jung Lukas long ba arfo, kalau ka ba arfo ngan puli ka ba hak ni do ka benta ka kan ke juki issue ka ba Lukas ongkom ni tikili apthap yu kita kentin riam apthap ka digaju apthap ka amrat but kilaya pha ikinong sentiat kibale menle rihok Farisi bagi Herodians yela de bakin yo ya riam yikitien jang ya kabat IT no yu ka hukum bat aga bor uling skor of course Jisu boleh ublay ko try pun op pada unong baklah ka kitien nei nakal yang jang jing temu jugi brio kalong bat hang no baklah tada ubaklah hanta ngin mudui percaya ka de ka hukum bat aga bor jang uling skor kata ka jing temu ka jang ki bagilawan kile alai lang bat ki ong ba kin riam yu hakapor kaba ukran kabalam sikapon kaba beware of flattery khusyar bha ya kibriu kibakran arsap beware of flattery kau khatsap kiwan ban ye kendu yu Jisu omba ki yu omba ki kabas ngap be jingkai jo mostly kini ki religious leaders la kalong ki Farisi kisanya dren la ni kini ki political party Herodians lebih ki jo lebih kau masih kami jengkai jo mostly ki kuat ban criticize you ban kem you ban riam you ko bongga keting ke jong oblay so gilawan pe ko khat sa pin i ka tin bang nia ke jong ki ke jengero jong baro kalong flattery de ka sentur ka ba arsa pergi orang ka khat sa dum bne
Kita bagi lawan. Kilawan hau. Kono hikai nitip ba melong uba shisha bat uba myo yano ro naba memkmi ya khmat kibriu. Henry mihikai ya kalenti ublay haga ba shisha. Kata gade kajingkan kumba sao teli ki mat angni bagikan bagi ro ya utrai na kasentur kaba arsa. Kaba bagakan bun sina kaba day baka flattery. Bat kamlong kaba nama ka Bible ka kren persya ya ka samsan kendai haka proverb arun ri atufra proverb atufra atulai proverb atu kendai san ka kren ya ka diki issue tamangan puli ya ka ni gopor ya ka proverb kal nong ka atu kendai ka dekat ka besan bangin ya pet ka baga Bible ka maham iyangi ka Bible ka ongkom ni Ubriu ubayro asap yalau para marjan usyang kajar ya kajingjam jongko. Piwat longkom ni. Kibriu kita kibayro asap ya fi. Kami dah kadang kaba asap. Kibu ya kajingriam ya tadi. Piwat longkom ni. Kamlong kaba pakah. Husiar badon kibriu ki bakom kini kila bandai nak yeng ka sampai jongpi kila bandai nak ki bahayeng ki basam ke jongpi ki bajan ki jongpi ki paramar jan ki para paisa krilang marfi kan ma mensyua kenu ki bakam bebekal ki ni kompi dan syu pilala banle akan ni pilala banle akan ni ngila kata ngila dalang ni rum ngimpat simla banle kembali mapi ki dia ro yang nga pada nomor ba kita makikam bebekal nganang makidiki true friend ngala ngoyo men si amde bangas no sorong ngoyo men si mai ka brom show try hende ke ka bangis ngawadi ka tunu por nakasentur jo ke bekan ji we kalong da khongpong ni ke bekan khmat jong ka kata yang ai ngui blue ai ka bor bangala ban num respond yiki nama babakam sha ban le da ka besniu ya ka besniu. So beware habaki approach ki berag bukuli pidem nak lajeng start nagaketinga jang oblay man snap iyaki namar dan ki berag bakum kini ki babang niya kabaka tin ka jong ki ka day na ka doonot ka asap bagum ta kani ka pop flattery ka display publicly ha kani ka benta Habade bat kini ki Farisi baki nang bot jong Herod display haba kini ki Farisi baki ni ki Herodians ki persyangi kaban riam yau jisu pat ki ro yu hukum ni ki omel long ne kai beningkong natip melong uba shisha bat ubam nyau ye ne ro ka baar ka balai naba memkmi ye khmat ki briu ka balai henry mehikai ye kalenti ublai ha ka ba shisha pi ke jing bang dia ka jongki kini gini kintin kibadan arbenta sarkasem balaga juga jing shisha kami nagdo nuot ka asam ka syupang niya flattery henry kini gini kijing long ke shisha jong uji suppress uji sude ubriu of absolute integrity ubakran ya ka jing shisha ubam niyo yun noru naba ubam kami ya khmat kibriu henry ubahikai ya kalenti ublay ya kabajo tahu de ukres ujung wala kami nak dudut ke ba syukur ke ba asap ni de jisu ni try ba unong penim ujung kelakin tiu yo klero yo do ba asap henry kan ni kamla ya kaban syukur yo kajingar sap jangkar meang sentur ka jongki kamla bantre kam ya utrai ya ublay ya nong penem ubuang bom dan ban kam ban batai sepangka download jang brio nga natip ya ka download jang brio upol wong ni the wisdom of God kimla ya ka ban syukur ya ukila ban syukur ya nga ba de pi henry kimla ya ka ban syukur ya utrai unum syariam ha kajing paman kajing asap jang brio onam dan mana tu kum tak ada khot ka ba khalai kada khot ka ba khat sao ka pen i kata ka jik asap ka jiki der disi kada khot ka ba khasan ka nyau i kata ka jingrem ka jiki der defeat begilawan sya utrai ka ban riam yo
Nanti kilawan ban bang ni dekin tigi ba arsap ke joki kim ban riam yo turai lekim la ban riam yo ngi sepai kita but kini gidi gibre ba start sha ki bang ni ashwa kata ki sabu ke jingkli ka point ka balai the question pet ba ka jingkim ka jong pira mo ka gibre pet ba ba kani ka jingriam ka jingki kawana ka dor jong ka jingkli ba kadi ka jingkli ke bagi bu kadi ke bagi la parkhat ba ke la shong ba le long meeting ba ban kre ba ban kli ya ujisu giong gumne hatu ka bin ne em ban ai khajna o kaisa ngin ai ne ngim ai kadi ka jingkli ka bangin build up hang ne klang bangin juba be ka tu ka jingkli ne hatu ki kristan ke de ban ko ngu ne em ya ka government wala ka wan na ka jingkli ka basap ne jisu ai ka juba ka bolong universal truth na kam ta jong bangin sa pe na ka tien ka jong oble ki om le is it lawful to pay taxes to Caesar or not kalong ka ba dei ne em ban siu tax khajana show Caesar. Should we pay them or should we not? Ngin ai ne ngim ai. Pi. Agi bo je klik pas. Na kaliang jong gibreu ngis ngo bagi ni gidong gibreu bestar. Kila perkat ba kila konkret ba. Ki kalam ai rumi utrai ba unjubab tok meipan. Just yes odong ikwa. Tangkata head until. Barang ni ikom makila yo yo shisha. Ikom ba haga game ne maki ban job aga ni ke bentah. Bagi lagi li eu jisu habang ipa yang hatu kabit na em panay kajnaw kaysa ngin ai ni ngin nom ai ka konteks lang kabadang ka kakantin kajna ni kawan na kanting Greek kenson kabamot census balik ni la institute ha usnem ubahin riu edi da u Caesar Augustus bala continue ye ni da u Tiberius Caesar ke edi khatsa hodo ke edi laipinyo baki Jew kida isi baki da despise ke ne na malaga po bagi su ka jaki penken mawi na di baki na po kata ka jing penya insya jong kahima rom bakum tak kida isi iya ka de ti kom ta ada jisu nong yiki pide ban siu kemod kin kenoi ubade ut traitor lagi jong kibriu bakum ta kin yo dao yo baru om nang kampan siu kum ta kisalik ben mudui ban ong bo jisu uele persya ya ka bor government jong karo dai ga jong tu ga jong ki tiban ngap jaru kim sya yo yong jubab yes or no ngin ai ni ngin nom ai kidang mot hangi tinggal yo ban riam yo kidang mot hangi trati runa pedang jong kan dilema ka bakrau kata ni ka jepka ka jong ki kim se perkat potrai utip ye ka donot ka jong ki hada khot ka bakhat sao khat samit yang tu potrai utip ye ka jing tmu bam-baman jong ki pe hada khot bakhat san henrei ba wi thu ye ka boj arsap jong ki their evil intent if it melaban manipulate you play oh teng gini gi betray kam jong play teng abang ipe je krom sekri jong gi ikam baki manipulate gi beliau pila manipulate gi beliau but you cannot manipulate God kita mau job by you and kim tip ye ke ai ge bo try un kren hap deng joki ngin pe ka benta ka basau the answer ka jing jubab jong try bu try jua kum nuang ni pe kali ka crunch time si sang ni wong kum ni henreu ba wi thu ya ka boy asap jeng ki ulo ong ki balai pi tenju yanga first thing balai pi tenju yanga kali ka ju ka kentien ka bau jisu Ukraine ke badai ba ka to ka jing pensoi jong usata ka bangi siong thu plan ka ba don ka do no jong ki Farisi ki Sanhedrin begini ki Herodians kadai kaba la motivate da ki bor papaman ban destroy ya jisu kumbolong setan lalu ke basdang ukwa ya ka ban legom no ban tinju you try ban divide you try na ka track na ka mission ka jong bagitip ba setan feel ka wilderness bangitip bahang ni ro kini niam kin feel ha kani kabenta utai orang ki balai ba phi tinju yang
Apen ki ika donut jongki deki bor paman. Tau tip ye kata uong yeki. Balai baphi tenjuk yang. Usatanu rem bakini ru ken rem. Bakun tahu jisu juba bakal bakan riu. Ada kau bakas orang komdo. Balai tenjuk yang walam hanga kasih suka bangan yo i. Yeka walam kata kasih suka. Bangan yo i yeka. He wants to look at it. Buka ban pek yeka ni kasih suka. Bang ta ono la pek orang komdo. Kau bakan riu. Kilawan lam ti yaka. Ulong ti haki kajong nu kan ikadur. Kiong kadur jong u kaisa. Kadi dynamic. Kapisa suka. Hakani kadur hakani kaliang juga bisa suka kan Kalau kadur jong u Tiberius Caesar. Kabato Tiberius Caesar Augustus, the son of a divine Augustus. Shani pak siliang jong ka bisa suka. Kalau kadur jong ka kemi jong u Tiberius. Kabato hangta Pontifex Maximus, meaning kabut high priest. Kiju kisyam bagani kalong idolatrous. Kaba wan rasu su iki bakin Persia. Lalu bakin syun ya kabakum kani kaja gomen kabakum kani kaja jingit. Nama hakihi kadur jung ubre kabakam ba ulong ublay haki kadai blasphemy kadai ke jing ben blay. Baglawan ra isu jisu ya kani kadur ya kani kasuka jong kadur kaisar ku jisu jba ku nong kum ne dakak kan nyo. Ujisu letu ulong te ki to ai ho kaisar ye ki ke badai pan ai. But how ublay ki badai ki jong ublay. Gini kin tien belong significant hak history jong ka pertai. Render to Caesar the thing that are Caesar and to God the things that are God. Ai syuk Caesar ka badai jong Caesar jong kaisar. Ai syuk ublay ka badai jong ublay. Bahang ni kilas ngau lengo ngau kendit ong kaktien ka jong ublay. Bahang ta kilas ngau kendit sibut ong kaktien ka jong ublay. Ki klem milinti they were unexpected ki papakat bakan ikan wan bakin yo ngau na kasur jong try jong kana kalau ngau ai bok na kasentur ga jong ki. Jisu ong komno ai ka kaisar de ki jong kaisar ha ublay ba ki ke jong bahang ta kilas ngau kendit sibut iya u. Bahang ning i bo Jisu wala kata ka government wala kata ka de jingit jong ka government no Jisu acknowledge ye ka legitimacy jong ka human government. He acknowledges the legitimacy of human government. Kan lihat they ublay bo ordain ka family, they ublay bo ordain ka church, but they ublay bo ordain ka human government. Teka government kadan hok de kaban raise ka taxes. But ni kum kinong snong kamtam ki bangi de ban siu hok ye kita ki tax. Ye ki khajna ki juni paro. Ka government kanon ka right mo bansna ye kita ki an. Bangi dang kampan ko ngu ya kita ki an. Nong tho jong ka New Testament kumu Paul ba Peter kiri affirm bagi expand ni ketika statement jong Jisu. What happened bagi im hakapor jong emperor ubolong lunatic. Emperor Nero hake edi stan pusau hadu nrefufra. Jiong kumde ngan puli ha kasiti upol si kinong Rome kal nong gabak khala kada gabeneng kong hadu kada khat gabanyo nengkong ngene puli ya ke gaba apostle Paul uang. To ay magkamansim baro kan pinapo iladi hakibor kibahakli. Na omdan kanu ganoro kabor lemdana ublay. Ti kita kibor kibadan labu bet yaki da ublay ken. Kumta ken ununuru bayang yele persya kata kabor uyele persya kata jingbu bet ke jong ublay. Ti kita kibayang yele kumta kenyo priang ni ka jing pachtam haladehi. Namar kita kinong sanshar kimlong kajing shirkai yaki jingle baba nre yaki bamman me monte ban om shipting ye kata kabo tole te ya ka baba kumta men yo kajing ro naka
Namau tahu long usyakri ublay kenang ya kaban pen bahaya me. Hinalada menle ya kabasniu tos ngau syarkai me. Namar jura leno ken ya kawait lam. Namar kalong namar ulong usyakri ublay. Unong punya keput ken kenang ya kaban peshitom hau tahu bale ya kabasniu. Nama kumta galade ken ye pi ban pena po ilade tang namar kata gajing bishar hi henrei naga benta gajing etep lemro namar naga benta ka ni hi pi ai ka janaro nama kilong ki syakri ublei ki bayai minat khnang ye kaban ye kani ke ju hi ka kam to ai no aki briu baro yi ka hok ka jomki ka khajna ha ubayo ka khajna ka khrong au ta ubayo ka khrong ka ji sep ting ha ubadei ben yo ka ji sep ting ka buram ya ubadei ben yo ya ka buram. That's what. And then don't misunderstand me ba ngi kum ki bangai kim nang kam ban kren ya ka wickedness jong ka no ka God. We should ilong responsible balik kata ngin sepe je kata ka conclusion part. Nang ta. Haga beneng kong Timothy kal nong ba upolo ban biang ong tungin duai nakam takis im which mean kitu gi pe haga bos sya. Haga beneng kong Timothy kal nong ba kada khot ka beneng kong ba ngan puli ka ong kom ni. Tinga kentu neng kok nama kata ban pelong ke jing kerpat ke jing duai ke jing esa ke jing aingu naga benta ki bri baro naga benta ki sim bagi bakrau batri baro bangin yo im ke jing im ke besuk baka bat bajarjar ha ke jing rublei bat ke jing shida baro kata kedai ka bangi i nakaktin ka jang rublei nang ta ka wei ka benta ka bangin ye pe ja ke ka por kadai na Kasiti jong Petros ngina phai nga ka bening kong Petros kalnong ga ar khatlai do ka dekhot ka ba khatsan ka Bible ka ong komni to phin ko ngu iladi ha ka jing penya bakin ja ben riu baro na ka benta utra for God for the Lord's sake la ka long house im kum ba ha khli lani ha kiling skor kum ha gibala pha Dau ya kaban penhiar keput halor ki nongle besniu. Henry ya kaban ya ro ya ki nongle babha. Nama kum taken kalong kamon ke jong ublei bada kabayai le babha pin ngap no jar ya kata ke jingam tip jong kibriu babi. Kum ki balai luot but kum ki pendon kam ya kata ke jingat luot kum kajing telep no ya ke besniu Henry kum ki syakri ubleken to pin nyau borom ki baro to ya it para banget to ting borom yu blei to nyau borom ya usim lane ya para te kum ta hang ni su ba ki kristan ki don ni katakan legitimate responsibility saka government as long ba kata government come interfere but kata kajinget kajongi ya kata ability kajongi bangin honor bat bangin worship ya obleh lada kam kata ya kata we are called to obey them kadai ka Christian duty kadai ka Christian duty ngau bela lada kilong against ya scripture against ya ka bangin kajongi tablam jongi ka ting ka jong obleh we raise voice in the right way. And like if interfere, we are called to obey because it is a Christian duty to obey the government. What if the government kamai ki right policy, belong oppressive, belong against the citizens. No Christian kita hok man expose kita raise voice in the right way. Hagi badai ba kata government. Ni sampai kita ke conclusion. So Jesus ang ay so Caesar kepada ay so Caesar ang ay so ublay kepada jong ublay kebumon worship God as long as you live you worship you can know government you worship you know bro you worship you ublay kat bangi dan im if the coin ada kata suka kadon dur jong kaisa kamu kadai ke jong ay kata siya kepada benar Baga juga po kapabal ko ang lathawi ka dur ka jong oblay. Kapamot, uway po uway nangingidon niya ka dur ka jong oblay ha ka jong im ka jong i. Te kum tangin ay si ublay ka ay ka ba day but ay si ublay. Your entire life.
your entire life. O asis pro lu ang yaki pangi okom no. Ublay kwai tangi tu arkan tai jong pi. Kwai ti iwe ni ship ho jong pi. Ublay kwa yaka entire life ka jong pi. To ai ti no in the khotmet ka jong pi. Kum ka jing nya ba ubi. Umur ban ong ba ai ka ti laga jong ka laga jong ka khmat laga jong. He mean to say give your entire life to God as a living sacrifice. So you don't ye ka duty sa ka government le ka duty ka ba kham khrao ka jongi kalong shau blai. Our greater duty kalong shau kres. Nang bangila bangin iber ka jing ema bangi ba man ngidi le ka eking le na ka menta ka burom ka jong boblai. Maka ni ka greater duty ka jongi kalong shau blai ka ha ka jing jongi apostle. Ni kata ka book of Acts ni pe ka Paul. What lang ni don ni ka duty sa ka government Henry ni dan pat ka greater duty ka jongi shau blai. Ngatray bat nga sobat ong ba kini ki Kristan ki badi ban raise voice in the right way persya ya kanu wrong governance in the right way. Ngimday man ngap jara bang iya ka wickedness haka kaborsen sya. Iya ka government ka promote iya ka jingdum haka jelah haka ri ngidi man long much vocal ban kene kata haka rukom kabadai. Not violently haka rukom kabadai. Ngin puli na kakam ki apostle Saul. Kadekhat kaba kakandai do arfo kan puli ka ongkom ni ka ktien ka jonglai. Saul kakandai do arfo ka ongkom ni ka ktien ka jonglai. Saul kakandai do arfo. Ki apostle yong bangidai bat ito ni ka response to his government and ka ju ko por our greater duty ka long shaublai. Kadeka ima ki apostle bangi ni kumno ki jubab hagar ka benta. Hakam ki apostle Saul kakandai do arfo ka ongkom ni. Hando Petros ba iyo anes kaliya thu bagil ong haki laka song hok khmat ublay ban snap ye pi kamtam ban ya ublay to khan ma pi naman ngingim la ba nom kren ye ki ru ye ki bangilayo bangilayo sngo. Whether it is right in the sight of God to listen to you rather to God, you must judge, for we cannot but speak of what we have seen and heard. Hagal nong besan kada ka baar kan dai ru ka ong ka ki ong kum ni tu Petros ba ki apostle le thu ba ki le ong ni dei ban ka ong yu ble kham tam ban yak ba ka ong ya upre. That is our greater duty ka ong yu ble. So kanu ko against the scripture against you ble kanu ko government ka promote wickedness you wrong policy ba oppress ki citizens ki jong ka nas ngidi kum ki krisang ngidi ban raise ki voice ban expose ki wickedness in the right way from the scriptures so kay ke badai ke jong sisa ai so sisa ek badai jong blai ai show blai de ke jing im ke jong pi de ke jing im ke jong pi te kum ta ke jing pen kut a ke ni ke por ngine pe bat nga habang ibulot ikini ki ibaro habang ibulot ikini ki ibaro ngeken thaplang ikini ki ibaro kumunong but barham jong Jesus Christ ubulong utray ba unong padem ba ublay ujonga ba ngabu ikini ki jingkarpat syangabat syapi bangi dan kam yakaban bu renti dan buat dia kata governing authorities bala ordin da ublay babala bu halor jongi kata dia bang ilum lut na kita gibenta na ketinggi joblek ngasakan cucu akan di conclusion kemudian kong I will be a good citizen living in subjection to the government authorities ngan long utau good citizens ban im kata kajing penya jong ka bor jong ka government even lada ka hap yangi bangin sapet ha unero I will responsibly engage the political progress kidi bad engage baki Kristan kidi bad engage ba ha badai baka political progress wadong ngam tre ban bot no you have to kam ta maka ri ki chungi you have to and kom ki Kristan wat bot ya ka government ka ba corrupt
it is sinful. What buat ya ka government ka fiktif bagale ya ki balong persya ya ka anbriu persya ya ka anblay. Pidon ni kani bad engage na ka banta ka political progress sa ka lenti ka baday. Bala da uwe pa we kristano song thu embo day khun je ublay udon ka perthai ban pet bagani ka jaka ka ri ka mangisa ka nya ya ka lugong ka baday nin shimi kani ka unity jongi ban buat ha kata ka party ni ka political party ka ban wan rai ka ching shifting blay ka buram blay ban hagari ban ai ya ka proper governance hagari bat ka jala ka ching kata ka kamram ka ching ada ublay uman pat ka umai so ka song ha ublay ni ban submit angta henry ni don ni ka responsibilities bangin ya ka klilam ay ka ban so ki kristana ka jala ka ching to vote ha ka jing shifting blay. So I will vote seeking to bring my Christian conviction in the public arena. Ngan vote, rengka kata conviction kumuk bangit, ha kata kakampay pa. Page what vote ya ke aka kabamye day. Bat kajing itip lem jong pi baka ketin ka jong oblay. Kan long penban kajing pensosi ya oblay uba ordin ya kini ki airport na kabanta kajing mentoy yangi. Kalau nggak bentar ke bangga kuat ban puli dengan por, nak perlu kat sao, kalau kau belai pusau kau kum ni. Kau kapen kentiu ya kajak ben riu, Henry kapop long kajing leran ya kanu ka kenja ben riu. Dia makadang orang tu I will vote seeking to bring my conviction, Christian conviction in the public arena. What nom shim sting ha ka bade ki benda ka ba baro ki san ka jela ka jongi kibala song thu ba ki ba pas thu bakin kala ba mot no bakinam kristan ye ka lenti jong ka jengam ye ka no ko government be it this government be it another government ka ban sawan lada kamle ye ka bade kaman ra ye ka bade kam shifting blay lada ka promote ye ka basniu immediately ngi ben shem ni ka kti ke jongi ban vote persya ya ka nama ka proba kong ka hok ka pen genti ka jai ben rio ne ka pop ko rai ka jing le ra ya ka jai ben rio I don't know what happened with our state pi jwa ma pi ngade pastor ya ga bang i ngai shirkhai what will happen in the next 5 years so ki kesang de ben kelapa one should play the dubai shua befin Shemekarai. Kenang bapini engage kanika political progress. Nakam taka jumentoy jangkari. Nantang ba? My ultimate allegiance is to Christ and His kingdom. Wala kata ka ka kamram jeng gipagai haka imlang salan Henry. My ultimate allegiance ka jingdem ka jing money ka jing worship ka jing ka Yesus Christ bat sya ka hima ka jangu. Tekum ta ka balai ngadai ban kongu you government. Tamang ada ban money yo blay. Lada imagine like governance sa go jala ka jing kalong kamlang wa pha ba ni ka bang i kat kom ka bang yos no ba ka bang yo i. Shua bang in raise voice ka government na kaso long lang kam banduay na ka bantajong. Kasi blame ksta bakin kalabot bakin confess ka pop bagile kambaman ka bagile bakin wanra ka bata government. Ada kamlong kumtale si kan kamsniyo kadi kamram pa jungi ya ka bangin engage kadi ke public arena with conviction na kaktingis me klang bangilaban ay ka right vote kanang ba kan i ka ya ka buram mutray bat ka jingker khu iya ka ri Henry ngan engage part kata ka civil disobedient only ada kata ka government ka prohibit yangan banle ya ka baga bible ka ong banle ya ka baga bible ka khang pada kata ka di ka government ngim ni de ban engage haka civil disobedience ngim day ya ka ban ya menjur lang bat ka basni first ada ka law ka baga ka government kasna kalong unjust ba kalong immoral ngide ban resist ya ka da kalong contrary ya ka mon ublay ka ktin ka jang ublay kalong burdensome ya ka citizenship kalong persya ya ka jay ben riu ngihaban resist iya ka ngakan mau
ba u Yohanes na Pembaptis ukren persya ya u Herod badus namar ba u le ya kakam sang u Nathan ru u confront ya u David namar ba u le ya kakam sang u Elijah ru u rebuke ya King Ahab hakaban kong kisim lang ba arway namar kikam baman tikum taki prophet nakapor juga pogi denounce iya katnu kanu kagoman kabalong corrupt magabalong injustice ngi nakapor juga pogi prophet ki kilong ki denounce ki corrupt ruler ki bonra ka corrupt government but kabalong injustice ki apostle ro ki refuse ban ko ngu ikado kono ko authority kaba ka command ka jangka kalong ban satla ya oblay ya ka ktin ka jang oblay dan iban promote ka ka Bible ka khang ngide ban engage haka civil disobedient haka rokom kabade bara bangile kata nginem le asap ngide ban ipat ba iya kata ngide ban expose kata lesti da kata ka jingle ka jangi kan pelong ya ubaman ba un kala kapamon nama bangidang kata ka jingkwi lenti ba kata ka bangile kanwan ra ka papha kan penmi ya ka papha kan penmi ya ka ege ka ajing mento ya ka ri ba ka jap ndu kan penmi kan penkala ya ka law kan penkala kita ki institutions ki balong wicked ya kita ki institutions ki law ki balong kumno ki balong corrupt kenang bangin yo ya ki institution ba ki law ki badai nakam ta ka jing roi ka jap ndu pat kenang bangin yo ya ka ban syukri yo tra ba ka buram jong kan ting shana ka ri ka jong hi paro ka wai so wala gade yang abangan engage ka civil disobedient namar ke dikida hindre ngamo badang bang gide belong lokloy pat ban accept ya kano ka penalty bang break the law kidan ki law ki ba ngi sung thu ngi de ban ko kimlong against the king as kimlong corrupt kimlong wicked alangi pen khen ni bagum kita ki an padam you are supposed to pay the penalty. You're supposed to accept the penalty for breaking the law of the land. So ngay fisong tuwi gini bro lang against si ka Bible, against si ka conscience ka jongi, against si ka kiting ka jong blame, ka promote ka babamman, ka Bible ka kangkong ki Kristan, ngadi ban engage in civil disobedience. Lalaki don ki corrupt leader, corrupt governments ki ba promote ki injustice ki bangi sutu kini kilang babakla ni haban engage in civil disobedience. The rest of the law ka bagso bangi ban tongo don't break it. If you break it as a Christian, you must pay the penalty. You must pay the penalty. So should we obey the government? Kum ki Kristan. In pet na ka Bible. In apply ka wisdom na ka team ka jong apply. Kaya ka bang idey ban kongo, kaya ka bang idey ban kongo, kaya ka bang idey ban ay jingro, kaya ka bang idey ban raise voice. Ni don ka benta ka bakra bang involve haka public political arena. But avoid taking responsibilities ka jong you are very much responsible. Naga benta ka ri ka jaban riwa ka purom ka jong tra. Giha ban shine as light. Haka ka percaya ka bakan riyang magkabamot. Pat ihaban le kabade kat bau blay ran ay ngi kakabu bagi de le kabade nevertheless ina shu kaisar ka egbe shu kaisar ina shu ble ka egbe shu ble so tong apply ka wisdom ha kabade pat ka ne ka banta u blame kar khu leng ba ini slok but belong brief leng ba ini jing slok ka ting ka jang ble amen. If you comment, kau dah fis ngau haki balai berkini kapenta. Sekian dulu pada video. Belum berkuih pi baru. Saya izin. Amen.